Kestap kebesok kebakaman ya pi baro ki parme ki biet bat ki parlok ki perjor sesien pat ngai ku Blei pi baro ha ka kyrteng ke jong tribe unong pendem jongi U Jisu Khrist ngai ngu U Blei mola penyo pat angi sesien ya geni kapor ka bakentang kapor ka bakodo lang ba jong keni kestap bangin yo ban ya Shangpliang ya U kabenta ka mga kwa bangin ya pusan lang hakni ka step ka long na ka gospel kat kum Markos ka lanong ka bapra ka dekat ka baar punyo hadu ka balay po Markos ka lanong ka bapra ka dekat ar punyo hadu ka balay po Ka Ktien ki baong kumni U Jisu lalet no bat ki senran jong U siya kinongrit jong ka Kaisarea Philippi Bat halenti ula keli ki senran jong U daong haki. Yang ha ki briu ki ong bangalong U Kilaya thu ti. U Yohanes unang penbaptis. Kiwei U Elias. Kiwei pat de uwei na kinong ithu lupa. Te uda keli yaki. Handrai pi ong bangalong U Petrus u yathu. U ong ha U melong uta U Khrist ula hukum skam te yaki bakin yathu hanuru shaphang jong U ini pendam jing doi Ktien jong me angin snow badia ka bor ka jong ka hangi atukran atrangin sha skor namar melong U Blei hi pengentang lo jong usya kriu jong ma Pakaway Ka Ktien ka banmi na ka syuntur ka babitngit ka jong U. Kanlong ka balaylam, bat ka balapersan mynsiem dama. Siyem ka pohar ka badangsa, na mga pan kinibaro ka kyrteng ka jong Jisu. Amen. Larangin pet ya kini kibentang bahadien ba U Jisu, lambat ki katto kat ningut ki senran ki jong U. Kila mi no na Bethsaida. Kila let siya ginongrit jong ka Kaisarea Philippi. Kabajingay kumba 10 kilometer na Bethsaida. Lese kat bagi dengan syong jathat cipo na kata kajing yahat lenti ka jong U. U Jisu la keli ki senran ki jong U. Yang ha ki briu ki ong bangalong U Larang mga ni mapingin keli kini ka jing keli yanu. Kalaban palang haki babon rukam ki jing sngoto. Lese ki bru ki laban ong bangi sarong. Ngikwa ban yo buram ni ngikwa ban yo yaro na ki brio. Ngikwa ban yo jing ito. Lani ya ka kerdan ka status. Kalaru ban palang ka rukam sngoto. Ya ka jing snolong halor ka jongi. Banya ki waipat. Handrai ka longpat ka jing keli ka badan kam. Hadu kata-kata kabaya daipat bat utra Jisu. Namar ba ulong ukhun U Blei. Bat unong pendem yaki pap jong benrio. Bat kum utah belawan khnang na kabenta ban pendap ya jingthmu ka jong ukpa jong U ubah beneng. Ukwa ban yo snow. Ke ka baki brio ki perkat shaphang jong U. La ki latip nem ya jing shisha shaphang jong U. Kisenran kila jubab da jing shibhan mi kata jing keli ke jong U Jisu. Kila ong dan ki baong ba melong U Yohanes nong penbaptis dan ki baong ba melong U Elias nong itu lupa U Matias ong susu ki ong ba melong U Jeremia. Hadin bu Jisu le yo sngo kita ki jubab jong ki brio shapang jong U. Ula pai pat si kisenran ki jong U. Bat ula ong Handrai pi ong bangalong U Kajing keli kabalong personal na kabenta jong ki baro. Pipat pi ong yang bangalong U Lesi kaladan kajing kynja jar ha kata kapor. Kisenran ki jong U Jisu imat kilaya menjur ya kita ki jing snow jong babon balang syapang U Jisu. Handrai kim tip bat kim yo setiai ke jing shisha shapang jong U.
Ka Jisu haki Ktien bat ege jingle jong upen scam bagi babon ki kap ege jinglong khon U Blei ege jinglong Messiah lani U balasle jong U Blei henry kim yo I satya kini ki haga jaka bakin pusan bat wat shushu ege jing shisha henry ki snap ege jing penpau jong ki briu shaphang U Jisu bat le si ki sngo ya hap ru bat ki bau Jisu long Yohanes U Elias unong itu ulpa bat kum ta ter Rea kabakum kata kapor U Petrus ula jubab melong uta U Khrist U khon U Blei U baem ong Matias hagal nong bakat riu dekat ka bakat riu mat kani ka jubab kala penhun sikat te U Jisu U Jisu la ong yo Petrus hau Matias khat riu kal nong dekat ka bakat nyo sok mami ko Simon U khon U Jona Naba ka do bat ka snam kam shim lapen iya kata hami Andrei kupa jonga uba hapeneng Parnget be bat ki parlok ki para jor baro Yakni ka jo ka jingkali utra Jisu udawa ka jubab nangabat na pi Ukali yangi pi ang yanga bangalong uei Compare lang ilong ki pastor ni kiteman basan compare lang ilong kinong try ki bah khamat aki kam jong ka balang lang ilong kinong yalam jong jing seng kenthai kinong yalam jong jing seng samla lang ilong tang riu pat ba ni hab ban juba ya kini ka jing kali piong yanga bangalong uei let's see ka jing ya sham ka jing kendo ka jing ka jing shimat ki pen shai ka jing long ka jing Jisu Habang imat ya gejing penkia ka jong na gejing pang gejing shitam ngila aban ong ba ulang unong penkia Habang yo shibon gejing hikai lomba Ka Ktien ka jong ngila aban ong ulang unong hikai Habang isngau shan mynsiem gejing kran bat gejing snang gejong bat ki pentengan sikat dai yangi habang idan haga sngau si ka khuslai ni ong ulang unong pentengan unong ya selak bat kumta ter Henry parnget biit bangila ban ai ke jubab ke bahun bat ke shisha shaphang U Jisu kadan kam yangi bangin pusan benya halaka sngi ya ke jingim ya ki Ktien bat ya ke jingle ki jong U Jisu na kata ke jing pusan U Blei U kwa kan yang abat yangi u kwa ban yo snow ya ki jubab ke jong shimat ki ban mi na du ki telong ke do nut jongi U Blei kwa satya ki jubab ki bami tang nasla lani ki jubab ki bang shia menjur bat ka jing snow jong ki wai pat Ndri U kwa yanga bat yapi mengindamat daladi shaphang U Khrist bat ngin saai ka jubab ka badai biang Larangi ong ulong unong hikai ka jing keli kalong hatong ila bot runti bat nyokor ne am ya ki jing hikai ki jong Jisu lang ba Ka Ktien ka jong Blei Larangi ong ulong unong penkia hatong ila wat shwa ne am ya ka jing iarap ka jong nengkong hashwa bangin pan shaki wei pat ki lat jing iarap habang idan ha ka pang ka shitam Larangi ong ulong U Blei bat ngilong ki khon jong hato kum ki khon U Blei ngilala mo ban kata ka jing ka ba shisha kum ki khon ki jong lai lam mo yangi do mynsiem bakot namar ka shiti ka jong pol kinong rom kal nong ka ba pra ka khat saw ka ong namar kat ki balai lam do mynsiem U Blei kita kan ki long ki khon U Blei Shushu aka shitish ki kol cycle nang kabalai ka khat ka khat ar uang namar kata kum ki bala jit ki ba khot bat ba it jong U Blei to phin yakup ya ka do not ka jing snow snai ka jing sbun ka jing snow red ka jing jam not ka jing yai sha aslam ka jing yama paralok ka jing ya it paralok ka jing kli ka long hatong ila kup mo ikini ki jing long hangi ngai hangi shimat Mungkin ai ki jubab U Jisu U Paish ki long yeng ki long sam Kristan ki jongi bat ubo ya kani ka jo ka jingkali bangin jubab kum ka yeng piong yang bangalong uai ladangi ong ba ulong ukli jong ka yeng
Ni daiken ban ko ngu bat buram yu kum ukle. Da kabayay pusan ni gijing hikay jong u lamba Ka Ktien ka bakhut ka jong u. Ni daiken ban ya selok bat u kum ka yeng khnang bangin yo bor bat ka jing start kumno ban yat chapra ka jingim ba man ka sngi ka jongi. Ni shat yo I ka to ka jingtho. Kabang Christ is the head of this house, the unseen guest at every meal, the silent listener of every prayer. U Khrist ulang ukhle jong ka yeng, u paralak bangim yo I. Haman kapor bangiban ngiti. Unong snap bajar-jar jong ki jing duai jong I. Ngakwa bakani kanom long satyata nga jing tho ka bangin chuwa haki kan ro jong ki kamra shong kai ki jong I. Rồi ai bakan long ka jing pla ka ba shisha jong ki long yeng ki long sam Christan jong I. Ba u Khrist ulong ukhle jong ka yeng. Kadu ladang I ong ba u Jisu Khrist ulong utrai jong I. Kadawai ngi kum ki bangan mangin bo ya U Jisu hapedeng do jong ka jingim ka jongi, the center of our life. Uban penyat ya ka jingim ka jongi habaro kiliang. Kumba utedo jong to kompas. Udan hapedeng bat nang to upenyat saudong ya to weipat utedo. Kum taru ka dan kam yengi mangin bo ya U Jisu hapedeng do jong ka jingim ka jongi. Mat ngin sya ba maukan un yalam un penyat bat un beten lenti yangi. Dai hang takan ngin mat ega jing suk ngin mat ega jing keman bat ka jingim ka badap kerhai sigi bom cukut ki bom cukut. Ka bo trai Jisu hi un ai hakita ki basyanya askam hau bat hakita ki basya ha ka jing yalam ka jong u. U Blei Un kerku nakam ta ka buram ka jong u. Amen.